Hagijing lekai Roland Garros quarter final jogi gentai hapreng ka Elina Persia eka Iga. Aba pai syang gacing lekai ka Iga ka Khur ganam job Hadien bagalala ban pelim ya ka Elina dah hinriu lai wei ban hiu lasan. Baleng bagan gacing job ka Iga ka layo ban rung sya ka semi final. Hagijing lekai quarter final jogi senrang hapreng utomi Pol Persia e Carlos Alcaraz. Hagan gacing lekai Carlos Alcaraz ulo Khur ganam job Hadien bagulala ban pelim sok ya utomi Pol dan riu lanon riu lai wei ban riu lasau. Baleng bagan gacing job Alcaraz ulayo ban rung sya ka semi final. Hagijing lekai Indian Premier League final arhajar arpeusan hapreng ka Kenhun ya lekai Virat Kohli ke RCB Persia ke Punjab King. Bad baru arteli ki Kenhun ki klem par yora ka 6 ladu jong ka IPL. Bad lada ki job ya kena gijing lekai kin yora ningkong ya ka 6 ladu jong ka IPL. Bad hagan gijing lekai final lawan ban sakhiru Prime Minister Barim ke UK rengkat bagi kendai peu hajar tam kiriu cricket ki bawan ban pension sheet ya kena gijing lekai. Aba pai syakre gijing lekai final ke Punjab kala job ya ka tos bad kala bol ningkong. Haga palitit jongka RCB kirang tit khmat jongka kila syam jing e ban kamai rons Henry Day kirang tit pedeng jongka kila la ban yarap ya ka RCB ban kamai hadu sis pa khentai pheu rons ban hap khentai wicket na ki ar pheu over. Virat Kohli udai urang tit jongka RCB ubalala ban kamai bun rons nak banta ka RCB haga baulala ban kamai hadu sau pheu lai runs bad ka target na banta ka Punjab King kalong shispa khandai pheu runs na ki shispa ar pheu ball haba phai pat sya ka palitit jong ka Punjab King kirang tit jong ka kila persyang ban be ya ka thong balabu da ka RCB Henry ki klemla ban penkot namar ka jingla jong kirang gawang ball ka RCB ban ele kai bha walau Shashan Singh ulala ban ele kai bha haka ulala ban kamai hadu enriu pheu runs haga ngi jingla kai final Henry ka Punjab Kings kaduna setang riu runs haga bagalala ban kamai hadu shispa pra pheu sau runs bad hap nyau get nagi ar pheu over bad ga RCB ka job dan riu runs haga ngi jing le kai final baleng bang ngi jing job ka RCB kalayo ban ra ika 6 ladu jong ka IPL ar hajar ar pheu san rengkat bad ka song pisa ka ba ar pheu Klur bad ka nega deru ka sin ga banengkong ba ka RCB kan yo ra ika 6 ladu jong ka IPL Hadien khat pra Snem bad gumjuru Virat Kohli ulayo ban ra nengkong ya ka IPL trophy Hadien khat pra Snem kulai sibun ka jing pelai por jong pi ban pe ya ki khubor ya lekai jong ka IPL haga nega channel ngin sai kendo upat haka samoi ka bat mai.